ko kun samla barok hatu pilangop hai kikam dikyat di drop kijingya khalai bat kikam beper ki ba persniu ka jingim jumpi patna kene kadau teng pisngu da de ba pisngu thli pat pisngu bo ublai umdon ha ka jingim jumpi pat umdon banwan support ani ban ai jing kersan pi pisngu ya lade kunta ndrei u isaya upan kanmau yang ngabare pi ha kalnong ka basau kulai da ka boong pidei kiba kordor kamat junga bat nga ide pi barlada pisngu ru ba kini ke jingket jumpi ki khia hadu kata kane kapop kapen ring sedot ring suai pi ujisu upan kanmau biang ye pi badianga ha ka gospel jung Matius kalnong arku khatwei da ka boong tuan singa pi ki bakia ka jingket ngan penjat ha je pi batlada pisngeu ru ba pidei kinong pop ki bakrau bat pimbit pimsngubit banwan hakmat jung blei hakmat kaying pekidulan kata kedai kaying utrai pisngeu le de kunta te ublei bat ujisu open kenau biang yang ngabare pihak ka gospel umakus kalong san dikot katnyu da ka boong ngalawan naga bantai kinong pop om naga bantai ki bohok tu jisu lawan ha kane ka petai om naga bantai ki do ki babit ki babiang dei naga bantai jumpi bajonga ki bedai kinong pop te na kata kadau na kane kadau ngi dei ban kala ka babut ban pai biang shu dei ban yo e ka jingsu ha ka jingim junga jumpi